khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Shakliar Warjri, MLA ka HSPDP na Mawthadraishan Constituency, haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 9 tarik u Nailaber 2023 ha Secretariat, u la ong ba ka thong kaba kham kongsan ka jong u hi ka long ban shakri ïa ki paidbah ka jylla baroh kawei. U la ong ruh ha kaba ïadei bad ka jinglong kum u briew u bym pat da shemphang ha ka kam saiñ pyrthei, kam da long than ka daw ban buh jingeh ïa u kum u briew, bad lyngba ka jingïalam jong ka por, kiei kiei baroh kin long kiba biang, khamtam ha kaban ai ka jingshakri ïa u paidbah ka jylla. U la pyntip ruh na ka liang jong u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma, u la bynta ka jingbhah kam ïa ki arngut ki MLA ka HSPDP ha ka samoi treikam kaba ar snem shiteng. U la batai ruh khyndiat shaphang ka jingdon jingmut bad sngewtynnat jong u ha ka kam saiñ pyrthei naduh ba u dang rit, bad hadien ki jingpule u la rung noh sha ka kam saiñ hima sima. Haba kylli halor ka kam kaba u bat kum u Myntri Sorkar, na ka liang jong u Bah Shakliar u la ong ba haduh mynta um pat tip kano ka kam kaba un bat kum u Myntri Sorkar jong ka jylla. To further serve the people of the state of Mizoram. That's my main priority. Do you feel that your inexperience in politics will be a handicap for you? No, no, it's not. It won't be a handicap, but see, of course, a new experience for me. And as time goes by, I think I can do the best for the people of the state as a whole. You have just been briefed by the CM, but both of you, both the MLAs of the HSPDP have agreed for the cabinet sharing of 2.5 years. Is it true? Yes, yes, it's true. I always had an interest in politics since I was very young. And after finishing my 12, I did my diploma in human resource management. And after that, I joined politics. Yeah. But the main priority is to serve the people of the state. Yeah. There are so many hobbies that I like. Of course, I cannot tell here everything that I, yeah. What portfolio you got? As of now, we don't know yet. Let's see whatever the CM allots. Okay. But you decide you like to have some No, no, no. There's no discussion as such. We're waiting for CM to allot us the portfolios.